hinne kasngi ka dorbash nong tonroj kalawan chakmat ban pen paw ya kajing kesan ka bapura ya kasin jam jong ki arngut kirang jong kari uhinyo trap ki bodon mentahap deng kajing ele ban penyo biang ya ka ikter jong kirang wasnong kabla sha slot no dangshen ha ka ying shari megalia high court hapo kajing lam jong sodar uba dinong rum badu general secretary uba harkan wajri kinong kit kam jong ka dorbash nong tonroj hinne kasngi ha kajing kendu beginong pathai kubor ka jelas long press club kle wer ki patba kari hunyo trap ban wan chakmat ban kerjaan UMDC ke khnam uba adl ber nong rum ubala penlong da kajing sha tngan da gasngi sa jan balala halor kajing dawa na ka sorkar ban minjurno e ka an village administration bill ar jagat saw ka an ka ban penkup bor biang yi rang basnong bar ka ban sandure ka bor bar kajing trekam ka jongki ni kum kinong senchar snong nang tai na po snong thunrai ni wan huni da kajing snukia bat ni wanru ban penpau syaki pai bat lang syong snong jong katai kadong bat katai ka baha po mau pun constituency bat yo pai bat jong ka bri ni trap hi borok oi ni khat ni wa lang hakum kene ka po ka ba ka jat kan reu jong i kadon kam ke ke ya ka chinge trelang ban ni ai mensim ya ibarit adel ber bolong CM meren bot NDC jong ka jaya Bari usama koldi waltri ba donta hapdeng kecing syathan hamte hamot chung ukyang nang ba persya jung ka civil hospital dai ba kajinglan ko jungki bagi yang akan ngrem ngai kajing kersan banyada ya kajing syakni no ya ka hok ka jungi ha ka senchar ka khadar ha ka senchar ka khadar ha ka ba ka high court karai ban penduk pendang ka high court karai ban penduk pendang ka jinglong rang pa snong ngai ka jinglong rang pa snong ka dai ka bor ka bala sangur nadu long swa man swa ka jinglong rang pa snong rang ka thits nam ha ka senchar ka khadar ban ladang idu ya ka jinglong ladang idu no ya ka bor tu ka jinglong rang pa snong bangi ngechkan ka takamut ba ka district council kabaladon kandu kandamno kamdon chumucho ladu no kabor ki ikhtiar jo jing long long ba snong ngangai ba kabor jo kahima kumusim kandu kandam ladak adu kabor jo kirang ba snong yano pat kahima kan sencha khlem kirang ba snong khlem kinong sencha snong kamut ba kamdon chumut bandon kata kahima